Ka kynhun ki Runar pamla ban ithuh durkhmat, hynnin ka miet shiteng synñia, kila prong bat Kyndang jubor ka State Bank of India, Umiam Branch, kabadon ha ICAR Ri-Bhoi District, da kabaot iki grill, jong ka jingkhang yet. Katkum ka jingtip bala lum, ya katei ka jingjia, lalap nyngkong da ki nongtrei jong ka bang, mynta ka sngi, hadian baki jingkhang yet kila pra, bat ki Runar kila persyangru ban Kyndang jubor, Iaka Jaka Buh Pisa, Hendrai Kim Shimla Satya, namar ka jingkhang katei ka Jaka Buh Pisa. Syuk halor katei ka jingjia, nakaliang kinongtrei jong ka bang, kila pentip no marmar siya ki pulit jong ka Umiam Police Sattion, bat nakaliang kibor pulit ka Umiam, lembat ka crime branch, kila hiar marmar siya katei ka jaka, ban penlong ka jingtokit, ban labat wet yaki brio badon keti.